Hadian baka Sorkar Jilla kala penken riak kamno ya ka Kong R.M Kurbah ka badai ka Deputy Commissioner ka Riboy District. Hadian baka layu abat no ya ka kerdan kum ka Secretary of Health and Family Welfare ka Sorkar Megalya ka Kong R.M Kurbah ha ka arfnyo trik ukulal lengkot araja Mawphor kala pynkhamti no ya ka shuki hau Arpit Upadhyay kum u Deputy Commissioner ba thymmai jongga Riboy District. Laban penken mau ba ka Kong R.M Kurbah kala shimti ya ka kam kum ka Deputy Commissioner jongga Riboy District kadai nadu ka shpautri ku jemang araja khatpra ka balakut no ka samoi trekam jongka kum ka Deputy Commissioner ka arfnyo trik u kelalengkot arajar Mawphor bat mentapan lawan mensimti no daw Arpit Upadhyay. Habakren halor kikam bala syakri da ka Kong R.M Kurbah kum ka Deputy Commissioner ha ka district lala banwan ra ya shibun ki jingkla ha ka rukom trekam ka roi kapar bat khamtam ka jingtre shitom ha kapor jong ka jengwan lenchop uknyang jingpang covid khat kendai ha ka district bat ha ka jilla hi baro ka we ka Kong R.M Kurbah kala pharu ya ka kubos ngaungu bat ai kublei ya baro ki pai ba nong shong shinong jong ka dong riboy ki bala ai ka jingtre lang na kapor she kapor ha baro ki liang na ka benta ka bahaka miat jong ka district baro ka wei ki bakentup nadu ki nongmi khmat jong baro santli ki constituency ha ka district ki ken hun seng bahalang ki officer bat ki staff jong ki tenat baper ha ka district ki nong elam shnong bat ki nong elam balang bat ki pat ba hi ha ka district baro ka wei kublai ki baro akan resmi ka genta ka bangan mi no na Riboy District ai kublai ki baro di nong shong jong ni kan ai ngo ya baro ki baya don benta ai jinya lenti jonga hang ni district nadu ki ramba shnong nadu ki sengentai ki sengnong me ki samla khana nang taru ya ki members in self help group baro but ya ki Asha, ya ki Anganwadi worker, ya ki NM, ya ki kamtam ya health fraternity hi baro away. Aba hadu mentak khidmat hi kadan hapding ke jingte jingko jong kan ga kanam. Ai ko beli ya baro ki district officers ki jong ya ki ba ya trailang be dan ti lang batna jinga neti jong on but kunju ya ki press media baro ki be ya neti lang batna kijing jing kum bar kai na du de por amde tangan ga klang ri kon ki be de ke district ni jing ya nanti lang ka jong ki ba to but ke jing ya tri lang ni la ban overcome bon ha ki jing mo ting ai ku beli pi baro jeng kat lang du sing balang baro ki ba ji tri lang man ka por but khamtam ha ni covid bon ha ki sing balang ki balang ba pher nang ta bederu ya ki yin konsep baro ki ba julik pe ba kita rukin ki itu ki fathers ki mother sangtu kin somhaban sumar bahagi kalung namar ba kidi kelawai mo na daging dan gajin kinuna ban kan grow in a proper manner dengan I kulish ya bawa mungkin bak kita ba kan ni kan Riboy jumi kanang kiu irat nang productive kalau ada lupa very productive kanang kiu shushu but kerman daga jing wat ilenti kila ilenti babon ha ini operate lang ni try lang nila ban ra ka change but katahi kadai ka bang dream for this region then I believe baro kulishi hajar